Kensan mi keseng hinyu trap youth council. Hau mut yang nong ba ajan civil hospital Shillong. Ban pen kema orta de kejing dawa ya ka ILP bar ki weki de kejing dawa. Harin baki pulit kelio sngo ya kejing hala jong asang beran kelawan ban khang bar kirku dikit khot jong kasang. Ban omsha baki nyai pit ba namar la penjari sispa asop sau CRPC. Kane kejing mi kit khot kasang HYC. Kadai si benta ban persya berpenram mi kejing le ki pulit bar ki magistrate jong ka West Khasi Hills District Harambai ha ka ba ya kit khot kasang ki balaj bandawa ban penpau yala ka jong ka hok kimat ki jura naga benta ka jaj benriu Henry ki pulit kila knino ya ki plakat kila klino ya kila ma jong kasang bat kim syam la ailat ikit khot jong kasang ban ra ya kila ma sejrong Down, down. NPP. Down, down. Penrep Sangma. Down, down. NPP. Down, down. Takmen Mumbai. Down, down. Takmen Mumbai. Down, down. NPP. We want ILP. We want ILP. We want ILP. No rest. MDA government. Down, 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 down. MDA government. Down, down. Kum kadak kajing penrem ya kajing le jong ki pulit bak ki bor magistrate jong West Khasi District menin kesengi hapuk ramrai hakaba ya kit khot ki jongi ki balet ban penpau ban dawa ya ki hok ki bakerpang jong kajat benriu ya ki mat ki jurai ka bangi ngilabu hapuk ka thup ka safe new trap mission ban let ban ra ya ki kot da ki jing tho haringkat ki lama jong kaseng ban yeng hakat lenti ka ba chief minister kon rak sangma unyat ban penkan mau ya ya ki khandai tli ki mat ki bangi gum ka kanhon ngi bu ahmad jong ka sarkar ban keli jing keli ayu ba kani ka sarkar habo ka jing alam jong kon rak sang mau la le resngau si ban ong bahakari sensar pat ba ka bangi ngi ong kata ka demokrasi hang ne po India ba kumju ro kani ka chala ka jongi menen ka sngi ngi snau thu shai bale si ngim im shu hakata kari sensar pat ba hapok kajing alam jong ka sarkar NPP ngiyoi ba hakapor ba kasnai kani ka sarkar ka ai kerteng kata ka Meghalaya Democratic Alliance reki kam ki ba makikile lada fi phaidien yakino hikai ki bawan mandawai ka hok haringkat ki khon ki khti ki jongki khlam pensngo khlam don jing sngo la siat ki tiar gas la pen mensau la pen sat ki khmat bat kumta ter menen gasngi ngiyoi sakawe pat kakam kabakani ka sarkar kale lengba ki bor ki jongka hakabai ki khot ki jongi ki balat ban ra ki plakat ban pen kan mau ko ra sangma ki bulet da kabor ki lakni ye ki kot ki lakni ya ki lama jong kaseng ki klam ailat ye ki khot jong kaseng tang ban ra ye ki kot ha ki jing tho ban pen pau yo CM ya ki mat jing dawa ki bala mensau ha ka jing pen ibor namar ki khot ki jongi kim kwa ki bulet kin kni ye ki lama jong kaseng kin kni ye ki kot kumanga ong habang iya hakari sencar pai ba baro ngidoni ka hok ban penpau hakalenti ka bajajai ka jinglet ka jongi jokit khot ki jongi menin apo ramrai ka dei da kalenti ka bajajai nrei kumanga ong ye fi imat ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance hakum ka ni kapor kelalong kata ka Meghalaya Dictatorship Alliance hapok ka jingalam jong konrak sangma kamdon shu kata ka sencar pai ba let's say kalau don kata sensar don bor jong konrat sangma bat kinong but ki jong u nakaliang jong kaseng nyiwan menta kasni hakni ka jaka hau mot kiang nong ba apo civil junction ban banyat hau ni mau benar ban penpau ya ka jing penram ya ki bulet ki balale ya kum kini kam bat kum joro ban pha ya ka kubor ka basai sa kanila sarkar bat kum jo sa ka district administration baka section 144 CRPC ka jong pi ka bakhanglat ya ki pai ba nong song snong yang ngi kisang balang yang ngi ki kun samla ban mi syakmat ban penpau ban dawa ya hok ka jongi kan nom penting kan nom pensmit yang ngi kani menta ka singi ka gadak ban penpau bangim khen ya katakaan ka ba pi piwanra lani pipen bana namar ban yadai la ka jonggari kumbang ka khtin lada ban yadai la ka jonggari lada ban yale ya la ka nakabenta ka hok jong la kari lada pikhen bangi ngi kinong le bean ni kloi ban syakot kinong le bean da benta ka pateng jonggari bekajat benriu ka jongi ni kwa ban kren da ka basai syukon rat sangma pakai cuaisi haringkat bat kiwei bat ki porlok biar don lang apo ka safe new trap mission nang ni syakmat nginang penjur ya kum kini ki program ki ba fair kumangilaong nginom pan permission syu menen gasngi mencisngi ki khot ki jongi kaseng rengbak education cell kapan ka permission na po DC office ban jingbet ban ya rally haringkat bat ki kun samla lan ki samla pule
kadisi menen kamiet adu shipo kharwe beji ka pentep bakam syak banya nadu menu bandawai hok banya dak bajajai nyimyo syuk kum katakalan lada kalong kumta kamot panang ni syakmat apo menthalia pimla syuk ban mi nala ka jong ka yeng kasam ban penpau ya bandawai ki hok ki jong pi nama kani ka sarkar ka pemerintah kala penbenai kata section 144 borok kuwi ka sor Shillong balada pi kwa lada pi lada ngingi kwa ban penpau ya ban dawa ngi hak ban pen ken ya kaan bat kumang iong ke choisi kala long ka bakloi ban mi syakmat ban pen ken ki an lada ngi su thu bak ta ka jingmi ka jongi kalong nam ta ban yada ila ka jong kari bat ka jat penrio bat nang ni syakmat ru ngin nang ya le kum kini ki jat program kat habadon rem ya ki pulet bat ki district magistrate ki badan hapo ramrai menin ki bala pen mensal ya ki khot ki jongi ki balak kini ya ka hok ka jongi na ka banta ban penpau ya ki jing dawa ka jongi hakari sensyar pat ba tenging ki condemn bat ngi penram jur ya kontrak sangma ya ka sarkar hi borok kowe bat kum juri ki bor bulet bat ki district administration bat nang ni syakmat mangilong kinang nginang penjur syuk kum kini ki jing elek ki jongi ya ka bangin nompan permission ban le ngin mi be samandan lada ka sarkar ki bor bulet ki kwa ban kem ban pengat kendon yang i compare lada kari bekerja menteri ko em ngingi long di bakloi nam taban thai ladi khnang ban penti kena bekerja menteri ko jongi baka pateng ke panuan kan em sok kan em san bat kan yo kam tam e kijing ada ki bakar pang kata kari kijingwan ko jongi manta singi ha kani